Yoroi try. Rồi try. Oh. Yoroi try sistem. Ai ngoi blay hagan negasni ka bakraw ka jongu bat ka jing ai ngo pendan buram yo blay na kamta kane ka jubilik siar jong ka balang hat menri habangi perkat ya kisnam ke balaleng no baro ngem laban mudur ya ki jinglam pla jong blay ya ka balang hat menri na kajing sedang ibarit bat menta kilaman kraw sau peu teligit nem kila yai lunti ki yeng menta kidon kanno yeng baro Tâm rượu tâm. rêu peu tam yoroi trai rêu peu san peu nem rêu peu tam ki long yeng jong ka balang hangne house nam chi jar khandai spa nyau peu san man ba ngawan sa hamobakon haka yeng jong padia jibon pawai balak hlanno rengkat bat mei khna jonga honi pos ngam haka wei na ki sngi jong trai padia jibon ni loong yanga yang in lech sakataga sunong that menri kabadang sedang dang sibit hangta 4 don para benget ngilawan hagitagi por ban wan wat jaka ban pelong jinseng managani ka bapli ka ngam sam pli bni hagano ko jaka ka bangi pelong jinseng mani rangba balang ila ong baka jaka pelong jinseng haga por ka bapiwan kadai hakani ka jaka hakini gitan tengam kan mau ya ka jaka bat ngale kendu ngile kendu nengkong baro ala ngut ngi wan ngi kendu nengkong yai kong blian sutin ngas ngau kemen ban yo bai ruai kwayar menta ila yeng hangne ban ruai kwayar ngas ngau bha ban khot ye ngas ngau bha ban ong ben yeng ha kan por kong blian không yong sorry không yong thì ai ngồi yêu lên là cầm ta jong như lai tos ngau bha ban chong al ong ye kong pisa nem bengin pelong jingseng yalap hanne yong ngapdiang ngau bha anda habangi laya kren bat hagbe songkai ya thu penban ma de nagasnong mau jatap idang kena ila mi na mau jatap banle song snong hasken talang kato kanis nem badhaden kata ki jag ben riu jongi na than riwar ki bakri na we ka por sa we ka por ban wat jaka rep jakariang kababian kata ka de ka jing im ka jinglong ka man brium long briu ban wat igi jaka ka bakambit kambian kum tai lawan poi hangne hat menri ada ngam bakla ngakan mau ba hakata ka por la klia ila don kanus nem khat sau nem ila wat jakatre perkat khat sau nem ki khna samla manta kila nang em ban wat jakatre bat ke bakong santam kalong kada khat sau nem pila nang em ban wat ya kahima jong blay wat swai kahima jong blay yaki eke baron sailang tam hapi ong gakting ke jong blay ka sakri jong trai khat sau nem ila nang ban wat ya ka jakatre kumno hanno ban im nilayo ban pelong jingseng hakata ka por barhaden balawai jingseng nilay slok badi nila ong ye haba pi don hanne pi le jingseng kumno pi yo jingseng kumno yong ngam tip kumno ru namar nga long marway
ngilai jemudi bin lejing sang ha kremmer siang ka don ka snong ke prabengai hang ni bat hangta ha kata ka jap ha kata ka poru ki don kendia dien ngilongi ban lejing sang ha kremmer siang bat ila kongu bat nang takeng kalalong kasembai ka baim ya ka bau blay ula pensa im ye rengkat ba ka jinggerku ngamla ban mudur ba mentai dang ruai kuayar lang lembat ke balang ha gana ga jingasang yaroyo try kanu ka ba sa slem de ka ba im kanu ko ka batut bat ka bam rengat ka de ka ba im ki nong sedang jong ka balang ka jong boleh hang ne de ki ba im bat ki yaine ki kot san pos nem mentang hadin kato kanepor lawan song senong no mayang bayang lengir na kabalang tang buli lalong lepa wene ki rangba hapo kabalang tang buli mairu kumju ilakwa ban wad jakatre kaba kambit kambyang bat ilaya lamme ki kun shane bat hakane ke senong ila yo ban skut ki jaka ki bahe kat kom gajing yo sneu jongai khobor balada pi let cha ka ying jo i pinyo i saudong ka ying ya ki so manir bong ki kasi mo tip ki jawai ki ong ki so ayu so manir de ka kendau ka base so bha ka ne snong that mari nyo i kita ki digar khu ki jong ublai ya ngo yu blai na do bala pen bet ya ka ne ga jing sang laya don kaji te kaji kum baru syakri jong try i pastor RGM Sokia ulong pastor ubaka balang ka ide kala bohai ka jinsania haki ki baro na kaji day bat ka souvenir na pet ya kaji kia ju i kan long kam crowd bani pastor in chat katakan ega jingkit kri bakai jingkit kia jui usakri jong try ketika try satan west Henry Iman Tad banwan sa amit chane banwan sa sitam bat pi ka balahang ni hat menri la de bat bo jingkan mau bha ha ka jingip jong pi ya ka jing sa sitam ji ya ka kam jong blai namaru long ubriu balakot barbalai ti sisa blay la pendan kami kumta ban ngeu khia ka donut klem da don mano bapa da ka jingkit kle ha ka donut kata ka kam ka jong blay ka ju roy bat ka ju im kumta ki balang ru baro ki im ki balang da ki mensim ngeu khia om de da ki balapha ki latang man chu wan ban pendep ki kam namar ki balang ki babon ki pet wat ngewe eng jero artat mental aciti au don gejing jero wat ngewe eng te namar habadon ke mesim kia ke balang ke im kata ka de ka donut ka jing it jong ki briu jong blay ya ka kam ka jong la hangno lada ngau ba yeng ha ka ne ka poru ngam don ka jing it ya ka kam jong blay kombau la khot hawala pensong thot kat kom ka juk menta ngala de ban songkop banom le chu chano henre ngai ngo yu ble ngas nyau ka mangalalong u pastor jong ka asmli kino ke bakhot yanga la janna na jangai ki banga la balet ngalet yaroyo try ampat slem ngedang wan chadom jerti chatang was ka hills tang gawe hagen jilong breon dah balatemen mla banyak kali kata kade lu siu hadu kata mentangannya kali ngedang kujumut banyak kali tang lai 10 kilometer saudong tam na kata ngaku blay ki prabengai don ki bayawer ngong ngau haban map yenga ngan wat swai kinong nya kali kum tangan kular banwan aingo yo blay hason kam don sibon kinong nya kali kibatrei kam sorkaru kinya kali kibatrei misteri ru kinya kali kibatrei
traffic police ru kinya kali nakatakan daw ngam ju kerdu kinong nya kali mantaga sngiru iway na ki pelit banyak kali traffic sorry uba traffic kam traffic ban penbet kali hasor selong dei mai bawan nya kali yang ha ga sing ai khublai ibat ki armut ki samla ki bawan rengkat na balang sorong kam ai ngo yo blai ki barok ni dap tang da ga sukman bat ka jingai ngo ada ngi pelong ga ji kren sngaw tang ga jing sngaw ru na sngaw ka por kam kot ha ki minit ki bakhandian ngin ya phai sagak tin ga jong blai usakri jong try imamar bot kendia ibang iya bha nadu dang samla nadu badang kena samla ngam juklet ya kata ka por kabala ya thu khana ya singawam ka skor ka biang kia thu khana ha son kham ba imamar bot imat ilaban poi hang ne son kham ka de ne kam de ngan kalimar khmat kia thu khana son kham kiong imamar bot kendia ilaban poi son kham te la ong do rang ba ken te nga ong ya ihe kata por pi don bok la dawan poi de mamar bot kendia hang ne son kham Henry Pelse on da habalaya samla poi pen bandanga ha kata ka jaka la jam man poi kade ka jim penyat phla jong blai kade ka jim penyat phla jong blai tao kita ki tang ka jing ai blai e bangayo bangayo ban ya dron kan la mat i ha kade ka jiseng ngas ngau kmen yo no para bau yai ne la pedeng ki jing e ke babon ka ba ya sham ka jing em jong e haga por bi ya leng ba ki jing pang ka di sitom ya ka jing ka sam ai ngo yo play bai yai na ko mu breu uba em ko mangalong mane ki no ki ba em ki laban yai na cha bom jukut but om day tang haga de pertaken pau kin sa pau haga hima jong play haga we ga sni yin ya pai na ka tin ga jong play ya ka bala puli duai man ta do sakri jong